kubor na kashlem jong unong san Hima. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Mawlat area ka bahap hapo Maukan Row block menta ka Sauterik ujeliu hajar arpuai kala syong perkhan mat penpawi ka jing sngau khia halor ka jingkiu bat ka jing sapreng ka jing pang covid khat khandai hapo ka thain Mawlat hakaba hadu menta ka Sauterik ujeliu hajar arpuai ki positive case ki don khat khandai ngot mat ki bahap ban syong penkerpang ki don hadu nriu phulai ngot Kumta nakaliang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Mawlat area ka kentu ye ke sodar Shnong baper bakin hikai mat pentip pajba halaki jong ki Shnong ki thau knangba ki pajba kimdei ban kheng sting ka Synjuk ka kerparu ye ki nong rap Tympew bakin Sangeh no Shwa ban Kheit Tympew nadu menta hadu ka sngi tho ding na ka benta ban rat ding khong lang ya ka ni ka jingpang Uba meran shooting uba longru chairman ka Synjuk udah kerpat jor ye ki pajba bakin e yala dia ki kun ki kti ki bahayeng hasam ka Shnong ka thau da ka ba pikir bat ai ka jingya trailang Synjuk jong ki Rangbah Shnong jong ka Mawlat area mena mestap ka por nyo bejeng la syong biang ya ka wei ka meeting ka ba barok ki sodar jong ka area Mawlat jong ki la poilot ba nginyak perkat hakabadai bat kani ka Tympew stat jong nu khnyang chipang covid-19 hapo ke area ke jungi de hadukat menta ka Sauterik ki bayo positive case hapo jong ka Mawlat area ke jungi kita ki bakan thup ya lai tele ki Shnong ka wa mulai ka marasai bat ka wala khet ki positive case hapo wa mulai ke poi hadat nyongot hamorasai iwai wala khet khatwai ngut te halor gani ka benta ngi nagaleng tu ka Synjuk Rangbah Shnong ipan pau ya ka jususi ka bakraw hadu kata ha oi ngila persang banla ya ka bahana ka bahatam andrei hakum kini ki por ngidap da kecilunga ba kini ki pajba nong Shnong kilanga hau neu khlam chimpang te manna ka Sauterik nagaleng ka Synjuk ngila lumlut iki sodar borok hakaba kin pensai ki pensutho sagi pajba nong Shnong ke chongki bakin long ya figir e jalade ya yang kasam ya ka Shnong ya ka tha hakum kari ka por nama momentam ka apoi hadu ki Shnong ki tha bu chungi kane ka ching sar saphriang chong neu khlam chingpa bat hadu kan menta tang kitu ki bala sya set slung ki bala sa ha quarantine center lani ke ki home quarantine ki don hadu nre flying na kata kadau ni kum Synjuk la perkhat mena bangin yala ya ka ai ka bok hatam bat baro kitu ki dukan ki bala itu da Shnong ban penbiang bam ya ki pajba nang Shnong nagaleng Synjuk ngila pha sala ki chong Shnong bakin sim ya ki cingkit khle om bakin dai su ban mi sitai se yo Mawlat umlai ka jungi namar ka cing ya relum ka cing ya mi chong ki pajba ban thet marbam kamlong su ka cing sngai ba menta kane ki cing pang kelas priang hadu kata-kata ngelayo ru ya ki cing keren nagi sedar ba fer bat kinong ai cing mut ba fer ba kumno ngin ya rating khonglang ya kane ki cing pang ngal kumu sodar jong Shnong mula haga ci upor kumu chairman ka Synjuk ki Rangbah Shnong ngal penpau ka cing skopia hadu kata-kata ban ngalai keren ru mana ban ngalai ka Synjuk ngin wat kilat kilenti yakin kin reu phulai ngot ki bala syak set slung yelade bangin ai ya kilat cingira kat ki bala senai compare wala dei cing ai bare compare wala dei tagak ten ban ai men same counseling yigi andre nagaleng ka Synjuk ngin ai men same yigi bat ki pai bapat kimdei benong panik kimdei benong nervous kimdei benteng andre ngin ai men same yigi ba kin syong khop halai chong ki yeng ke sem kia na ki jing yami na ka wei ka Shnong namar bagan ka chimpang nimla bantip nimla ban ye hadu kano gar kom telun ke jing ya ke juga andre ke ai ka khubor na galeng ka Synjuk sakit sodar ba fer chong ka area Mawlat ke jing ba pin sim ya ke jing kle ban ai ke jing pensai ban ai ke jing batai si pai ba na Shnong jing bar ngi kerpan yakin ngrap hakabadai batu Tympew
ba nado lah sinangkong kim dai siu ban Kheit Tympew tat hadu ka si thodeng tang ini ipor balami kan ka positive case ka becur bah po ka area ka jengi ban ande nata ni sapet pat da gungwe nagaleng cenga aku musoda ka Synjuk Rangbah Shnong ngasiko ban tertib sedikit pat ba ya ka bak komiti kalarai ini tanggung ta blai